ngi kum ka seng, kumba baroh ki tip ba u bnai October lane u bnai Risaw ngi la pynlong ïa ka jingïakhih hapoh Shillong kumjuh ha ki district bapher bapher ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi halor ka jingkiew dor jong ka umphniang. Te ka long ba sngewtynnat ba na ka liang jong ka sorkar India ka la sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ngi, ka la ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong u paidbah nongshong shnong jong ka jylla bad jong ka ri baroh kawei. Ha kaba ka 3 tarik jong mynta u bnai ki la pynmih ïa kato ka jingpynbna ba ka sorkar India ka la map lane pynduna 5 tyngka ka Central Excise Duty na ka bynta ka petrol bad 10 tyngka kata ka Central Excise Tax na ka bynta ka diesel. Bad ha kato kajuh ka announcement ka sorkar India ka la bthah ruh ïa ki jylla ba ma ki ruh ki dei ban leh kumjuh, namar ïa ka petrol bad diesel ki don artylli ki tax, kawei ka dei ka Central Excise Tax, kaba ar ka dei kata Value Added Tax lane ka VAT, ïa kaba ka sorkar jylla ka shim. Te ka sorkar India ka la ong ruh, ka la bthah ruh ïa ka sorkar jylla ba ma ki ruh ki dei ban leh ei ban pynduna ïa ka tax. Te hynrei kaba hadien ba ka sorkar India ka la pynmih ïa kane ka jingpynbna, ngi la ïohi ba bun ki jylla, la ka long ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi, la ka long hapoh Ri Thor, hangtei hapoh mainland India, ki la pynbna ïa ki jingpynbna ban pynduna ïa ka VAT. La ka long ka don ki state kiba shim ïa ka ban pynduna 12 tyngka, ki don ki ban pynduna 7 tyngka. Te kane ka la pynlong pat ïa ka dor jong ka umphniang ha kiwei ki jylla ban nang hiar. Te kaba sngewsih ka long ba ha ka jylla ka jong ngi tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, u Chief Minister lane ka government, ka sorkar Meghalaya kam pat shim ïa kano kano ka rai ban ong ban pynduna ïa ka VAT. Te ngi na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ka 5 tarik jong mynta u bnai, ngi la phah ïa ka jingthoh sha ka office jong Chief Minister ban pynpaw, ban nyngkong eh ïa ka jingkmen ba ka sorkar India ka la leh ïa kaba dei eh ban map ïa ka Central Excise Tax. Kaba ar, ba kiwei ki jylla hapoh thaiñ shatei lam mihngi bad hapoh Ri Thor ki la pynhiar ïa ka Value Added Tax. Te ngi la buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar jylla ba ma ki ruh ki dei ban shim ïa ka rai ban pynduna ïa ka tax namar ka dor umphniang kumba ka long mynta haduh mynta ka sngi, ka dor petrol hapoh Meghalaya ka dang dei 99 haduh 100 tyngka, ka dor diesel ka dang dei 90 haduh 92, 93 tyngka. Te kane ka dang dei hi ka dor kaba heh, kaba ngim lah ban ong ba ka la hiar kumba hiar ha kiwei pat ki jylla. Ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ka dor umphniang ka dei ban hiar, khnang ba kan ym ktah ïa u, kumba ngi ong, ïa u duk suk u nongrep bad kiwei kiwei kiba ngi long dependent na kane ka umphniang. Te ngi la buh ïa ka jingkyrpad ba ngi ngeit ba ngi da khmih lynti ba ka sorkar jylla kan sngap. Kumba ngi ïoh jingtip ba mynta ka sngi kan don ka cabinet meeting, kaba ki lah ban shong ïa ka cabinet meeting, te nga ngeit ba kine ki MLA kiba don ha ka sorkar MDA ma ki ruh kin pynsngew ïa kane ha khmat jong Chief Minister, ha khmat jong ki minister kiban ïa shong ïa kane ka cabinet meeting mynta ka sngi bad kan